U samla Ivanchan Nongrum uba wan ha ka kyrdan kaba ar ha ka thup ki top 20 ha ka exam SSLC kaba la pynïaid da ka MBOSE kaba la pynmih ïa ka result mynta ka sngi ka 5 tarik u Ïaïong na Sacred Heart Boys High Secondary School, Mawlai. U dei u khun ba ar jong ka Kong Rosemary Nongrum bad u Bah Walking Lamare ba shong ba sah ha Nongthymmai, Kyrdem, Ri Bhoi District. Ha ka jingïakynduh bad ki lad pathai khubor, na ka liang une u samla u la ai ka burom sha U Blei uba la ïarap ïa u ban poi sha kane ka thong. Nalor kata u la ong ba ka jingtrei shitom jong u ryngkat ka jingduwai ka long kaba seisoh, ha kaba u la ïoh ban pynlut ïa ka por jong u 7 kynta man la ka sngi khlem da pud ne pynsep ei ïa ka por ban pule kot naduh kaba sdang ka snem, kata hi kaba la pynhun ïa u. Sha nga kwah ban ai burom ïa U Blei Trai Kynrad uba la wan, namar ba kane ka jingjop jong nga sha ka thong ka dei na ka daw ba u leh ma u, ka dei na ka jingïasaid jong ka Maria Theisotti. Nga aiti ruh ïa kane ka jingjop jong nga sha i mei i pa jong nga kiba la don bad nga ha kti ha kjat, ba la kyrshan lem ïa nga naduh ba dang rit haduh mynta. Te ka jingjop jong nga ka dei ruh na ka daw jong ki nonghikai skul jong nga kiba la pynhikai pyntbit kat kaba ki lah isynei ïa i principal bad ïa ki para klas ruh kiba la kyrshan lem ïa nga bad ïa baroh kiba la kyrshan lem ïa nga ha ka jingduwai jong ki bad kiba la ïarap ïa nga khyndiat khyndiat kat kaba ki lah isynei. Ha ka shi sngi nga khreh kumba 7 kynta shi sngi. Kam long khlem pep man ka sngi, hynrei man la ka sngi nga khreh 7 kynta lada nga lah. Hynrei lada ngam lah ha lashai ka sngi pat ngan pyrshang ban pyndap ïa kaba nga lah ïa noh. Te man la ka sngi naduh ba sdang u snem haduh ban da kut, ïa minot ka dei ka jingminot hi bad ka jingduwai kaba ïarap ïa nga ban poi sha kane ka thong. Ïa mynta ka lynti ïaid jong nga ka long, lada U Blei u ibit ïa nga, nga kwah ban long riewniam. Pak guide, nga peit malu mala hynrei ngam da shaniah to namar ka dei na ka jinghikai jong ki nonghikai hi bad na ka kot hi kaba lah ban ïarap ïa ngi ban poi sha kane ka. Ba nga khlem pyndonkam, nga pyndonkam tang khyndiat khynsoit shibun ban ïa kiba ngam sngewthuh na ki nonghikai, tang kita hi nga khlem pyndonkam ei ei. Phi don mobile phone ne? Em. Nga khlem khmih lynti ban ïoh ïa kane ka kyrdan. Nga shu duwai beit ïa U Blei, ai ba ka result jong nga kan long kaba bha. Nga leh beit kat kaba lah te kumta kein ngam khlem kyrmen hi re, ngam khlem mutdur ba ngan ïoh ïa kane ka kyrdan. Te nga aiti ïa U Blei kata ka burom baroh. Phi la ithuh ïa ka lynti ïaid ka jong phi pat kaei? Ka jingleh jong U Blei. Ka ïing ka sem jong nga ka dap da ka jingkyrkhu namar ka jingleh jong u. Te kumta hi ngi hap ban pynpaw ka jingsngewnguh bad phi i ha kine ki por mynta ka jingsniew ki dang kynroi te nga ruh nga kwah ban leh ïa la ka kam ka jam ban ïarap ïa ki briew, ban khring ïa ki briew sha U Blei. Mynne phi ong ba 7 kynta shi sngi ne phi pynlong por? Nga lehkai ki jinglehkai kum ki football, basketball, volleyball. Nga sngap ki jingrwai, nga kren kai bad ki paralok. Kum kita ki jingpynrefresh jong nga. Kaei ka message mar ka por? Khynnah, ka message kaba nga kwah ban ai ka long, ka jingpule jong ngi ka long kum ka marathon. Ngim lah ban jam sha kaba kut ha shi sienjam. Ngi dei ban ïaid stet suki suki man la ka sngi, man la ka jingïaid, hynrei ka jingthmu ka dei, hynrei ngi dei ban don ha ka jabieng jong ngi ba ngi dei ban pynkut, ngi dei ban ïaid ha la katba lah. Ei khubor phi kim ïa ki